Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Iran kala siat ya atli ki Liengsuiñ pom jang ka United States arngut naki pilot layok pen pelaj katba wepan 4 lap hadu mentaru ka Liengsuiñ pom jang ka US ka bala syaksiat ha ka Iran kadai ka F-15 Strike Eagle ka ba syongdor arspa prap kendai kelotengka kani kala syaksiat ha Iran bat ka wepan kadai ka E-10 Warthog Fighter Aircraft ka ba syongdor hispa nyau pusau kelotengka kani pat kala syaksiat ha Kuwait ndai pilot ulayok ban kentino ka US kala pha atli ki Black Hawk helicopter ban lejwat yo pilot baja ndai ka Iran kala siat ya kini ki helicopter ru ka Iran kala Khyrwit ru dau drone ya ka CH-47 Chinook helicopter jang ka US ka badan ha berung gam ha Kuwait ka Iran kala pen benaru bala dadan kino ki bayok bat yo pilot u baja kan ai khusnam ka ba he ba la da ki lab bau dang im Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chong gi pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act ar char henril
link bagi section lai pawai iway kamde ka ba pinyo ek license pila ban apply ko online link bagi website foscas.fssai.gov.in daga ba pi hap pan upload ru yaki kod kisla badan kam kat kum gajat jingkam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tang ha is khasihers pila ban letbet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan rashapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India